Ko himen ko para bayir hau Trai Jesus Christ. Ka gospel mindagasngi ka vanra hangi ya ka kubor syapanga jing syakri bahok jangi hakamat Blei. Blei Shaniah yangi haba waiti yangi kano kakam. Blei Shaniah hangi haba ulakot weringi bantre hakabriso wain jangu lembaga jingjir jangu lembaga jimpen kantang jangi kamdame lembaga baptisma. Shaniah baro mangi ngilong kiba kongu ngilong kiba treasure hem bar ngilong kiba le hok haga jingem jangi. Bard utrai Blei kamelandi yangiru ngintre yaki kam jangi daga jingid bard haka hok. Kenapa ngindup laban pinpai ya uso jangga jingtre jangi. Enreka kubor basausi kawan lemba kaneka parshi kalong kabayade bad ka jingem jangiru born sin ni pynrem ya Blei haba Blei Shaniah bangindup treishitom daki kamaram kaba ula aiti halo jongi ni parte ni pynrem ya Blei kumno ni pynrem ya Blei ni pynrem ya Blei haba ngim trehok ni pynrem ya Blei haba ngim eat ni pynrem ya Blei haba ngisnongia ya Blei bawan ban pan ya kabainong nagajing tre jongi now yaw so nagajing tre shitom jongi kaba mangi ngilatre hakalingka jongu kalingka kadega jongu briso wine kadega jongu yaga sap kapong kaba ngipindon kam bantre kadega jongu kaba kadu kadwai ngimdon eye kaba ngila banong kadega jongi henre kae kabadangjia ngikwan yak inekie ke baro kabalong ka jong Blei bad ngi kendai ya Blei bad ngi pynrem ya Blei hapo jongi haba ngim tre bad ngim kongo ya u bad ngim tre ban penseizo ya uso lemba ka jingim jongi bad ngim sngongu ya Blei haba ngim kongo ya Blei kai ka bal jia hapo jongi ngi pynrem ya Blei. But habangi ong ni pynrem ya Blei hakaju kapor ni kindu yano hapo jongi kaba persha ya kaboro Blei. Uno buru pynrem ya Blei bam kongu ya Blei lemba ka kanu ka jingtolo jongi ni deben kinmauru hakaju kapor ni kindu ya bammen hapo jongi. Kane kalong kabajia hakajingim jongi ki batre bura haka briso wine jongo Blei kila kendai ya Blei kila pynrem ya Blei lemba ki syakri kila wan ban pan ya uso ban hangda kila lekumno kila stang ban kwan ya lade ni haban sautu ko himmen ko para ya ka ba ni kwan ya lade kalonga jongo Blei ladangi persyam ban kwan yala deru yakie ke baro jongo Blei kaddu kadbai ngideben sautu un kinino nangi yaketa ke bangi kwan yala de kabang yong kadega jongi namarngim don eye kabalong ka jongi baro na dong shadong ka wana Blei but kan leipai sha Blei but hapdeng kane ka por jonga jingaiti kam ngidon kam ban trekok ngidon kam ban trekoi ngide balong bala ban Shaniah ha Blei. But nanda ngide ben sauturu yenda Blei ulate ya umot bad ula buru yaka kor hapadeng. Kabamut Blei ujisu ula ai hapo jangi yaka kor terlihat ya uso grape wine kenamba ngin yo umso wine. Ngin so yo umso wine. Kalong kini umso wine bala terlihat dak kor kalong ka jinga kaba ngideben roy ka jingkuit kaba ngideben roy ka jingisne ka jongu Blei kaba ngideben don jingidu Blei kaba ngideben don hapo jongi ladangim don umso wine grape ngin salong kibala shaken dait haka juga por ngidon hapo jongi ukor kor ngilaban nong
kalaban long ka boru bele kabala buha pojongi ladangin pendon kam ya kenega boru bele ladangin pendon kam ya jinga jongo bele ha pojongi ladangin pendon kam ya jinge jongo bele ha pojongi ladangin pin tre kam ya ka sap ka pong jongo mensiam ha pojongi kadu kadwai ka jingma kaba ap yangi kalong utrai un kendai ya ke ba pynrem ya yawu buna preng jongi ngi pynrem ya ujisu ngi pynrem ya uble ha ka jingim jongi ha ka bangim ya trailang badu pinban ngi kwan ya lade ngi bishni pinban ngi dom pinban ngi bishar pinban ya uble ubalong ubala IT kam yangi kane kalonga jimma naga benda ki kristan kaba kongsan kaba ngi deben sautu kalong menda ngim deben pynrem ya uble hapo jongi habangim ya trailang habangim kongu habangim ya dekelindi jongu habangim ya trailang badu blei ngidam pynrem ya ublei buon gi kristan hakane ke juk kaba menda ki pynrem ya ublei nadu ki kinna hadu ki timmen kidan yai pynrem ya ublei dakabale ya kamon la jong kane kalanga jimma jonga juk kane kalanga jimma jongi kristan tongin duai ba nginum long ki kon gi ba pynrem ya ublei henre ngin kerlalong ki kun ki ba kintiu ya ublei da ka sap ka pong ka ba ulabu ha po jongi jisu be id kerku kardo yangi wanra hangi ya ka jimpen shai shushu kenapa nginum long ki kun ki ba pynrem ya me ha po jongi henre ngilong ki ba kintiu ya me lemba ka sap ka pong lemba ka jingai ti kam halo jongi iwei pa iwei en ya ro ya utrai jisu Christ Shalom,